UMLA ka South Shillong Constituency but Chairman ka South Shillong Advisory Committee uba Sanbor Sulai ubade ru Menteri ha ka Sarkar MDA2 ha ka arpo khandai ter jellio arja arpunrio ula pha da ka jingtho shaw lat ka jella UCH Vijaya Shankar banpen pau ya ka jingpursha halor ka Khasi Hills Autonomous District Trading by Non-Tribals Amendment Bill arja arpunrio ka badang shumenjur ha ka ying dorbar Khasi Hills Autonomous District Council Kumban Shukro baga Khasi Hills Autonomous District Council KHADC lingba ketika bil ketemu bagi bawanra nong bela na barjala mentakin haban penbiang ya ke non-tribal employees service license. Kini ke bil kebela wanra ke David Tek ya ke non-tribal employees service license keba om tau ya ki barjala ki batray ha ki office henry ki pasutray bela ni unorganized sector but ki bumsiu professional tax but 1 ha kani ke jela. Hakashiti uba Sanbor Sulai ula kerpat ru yo lat baram ai gijing menjuri kani ka bil namar bakalong persya ya keriti sensyar kari India. Ula ong bakani ka bil katam ya ka bor ka bala ai sya ka KHADC hapo ka paragraph basipo jong ka 6 schedule jong ka riti sensyar kari India. Ula ong baka ain kala don na du usnam khat khandai spa san pusau ketemu tang ban pek patte lakam ya ka khayi pateng jong ki bom dai try jela om ban tuklar ha ka jinga dai hapadeng ki nong ai kam bat ki nong trai tina kaliang jong ki isi ke jongi ru ngilai syong ngilai batha ya ki officers ke jongi wan ra ya ka wei ka bil nang bangin yo bangin te lakam ya ka jinglai pathar ka jong ki non tribals ki bon hangni dikindiat na supen syai pi ngamla bangan batai close by close ya kabil hang ni andai kindiat ngamang skwa ban batai pi kalong baknang bakin kipai ba nong song jugi kin snow tho kani ka trading by non tribal amendment regulation bill ka bangi wanra mangi kadai be tik non tribal employee service license kata ka bomot balai bangi shim ya kani ka non tribal employee service license kam shim la thau ya ki nong trei barjala ki bla don haki office kani ka keren bet yaki unorganized sectors abang ong unorganized sectors kadai ba kini ki briu ki bon tre shini kum ki nong tre no kum ki nong bella yakini kim siu professional tax u kim siu hendai ki shuan 3A hang ni apo state ki jungi ta da ka ba siu apo ka labor department tina kaliang jong district council ke I ba kani ka long ka ek babu apa ka jingma ya ka jingwan room pathar jong kini ki non tribal sakani ka shikani gri ka ba ye ki jongi de halor itai nong rim bangibu ikini ka non tribal employee service license ka bomot kinu kinong aikam ki bonra ya ki nong tre nabar ki badai ki unorganized sectors kin siu ya kani ka non tribal employee service license ti kini ngila pan bha shushu let's say da kawai ka pol na sala man pin shai shushu ipi ki ei gur kom trikam jong kani ka bil de ya ka ba man ta tang ba pin smuthu ya ka jingmut ka jongi bingi wan ra kani ka dei bi thik tang ya ki unorganized sectors but ka dei bi ya ki tu ki nong wan ra kam na do ki tribal na ni ki non tribal ki wan ra ki nong tri ki barabar khna ba ki haban siu ya kani ka non tribal employee service license kam dei shu ka labor employee license na shu ka ban correct ipi kindia no man pin ben nang ni syakmat kandai bet ka non tribal employee service license ya kani ka service license kani ka dei ka bangi I4 unong aikam mo contractor ni utai ubawan yalam ki bri banabar uhap ban pendep lut ya ki kot kisla hapo laipo sngi hapo bat ngi ka district council uhap ban penbiang ya ki kot kisla ge jongki na dong shadong but kani kan let syaka meet jong licensing officer but licensing officer unwan syangi man pen ki kot kisla lada kalabiang kani ka isi ban pen ki kot kisla hapo laipo sngi in issue yang ni ka order kam muslim Tina mentau tu employee pada tu kan no benai kan valid you. Kani kan valid kum tu ndru yang ba mentah ndru benai hadu shisnem. Ka shonga ka kam ka ba u apply kan lada u apply tang shi benai kan valid shi benai lada u apply lai benai kan valid lai benai lada u apply ndru benai kan valid ndru benai lada u kan valid hadu shisnem ni a hadu shisnem.